ka jinglap ka jongi ba kadon ka jingya dei hapdeng kalum sorbi ba kani ka jing khara drops kamde gi kintin ki bami nangi ti ha kini ki jingya lenti ka jongi ki ar banai ban lech ki jakapat ba ki bangi yo ikini ki nong di kini ki kintin ki bami na ki dong di ki bong ba yo drops sang ne po shlong ada pi kwa ban thit pi lech hang te lum sorbi ki yo na bosung ti kata ka bala penlong ngi bang i shan khamat ki jaka na luar mengilala begitu ki briu ki besar bean kabaar ngilap rupa menta ba kadi ke epicenter kumong ka jaka pedeng ka ba supply yo drug sang ne shlong bra kowe kila don shibun ki intelligence lani ki jing yo jing tip ki jongi ya ka bangim la ban ya thuk pat ba ka kumnu ka rung udrong drug sakani jaka kumnu ki supply na e kawan kani ka drugs ngila don ki jing tip ya ka ba ngila ngidang lum benta bentala ade ka por le sing in sala ban le ke ka don kam ban le ngi so thu hi kumang long na du to ka sngi ba pi kibriu ki badan bentah ka ban khai uniu drugs kin yale hi kat bala kunu ban penduk men siam yang tingi iba kani ka jinglet ka jongi hang ni apo lum serbi ku mong ong pi kam dei kadi ar bentah ka wei kadi jing sa be an ka jongki bat ka ba ar ka kham pensyong khya yang kadi jing don jong kibriu ki ba supply yo drugs to ka mdei ki kintin ki bami tang nangi mdei ki kintin ki bami tang na gitu kibriu ki bangi lakem ka jing khanra ka jongi ndrei wat ki briu ki ba syong dukan hang tu hajan ru udon we briuli ba ada ka jing tho yang yu boong ba ngahi ngala de witness ba kani ka jaka ka khai drugs te kata ka bla pelong yang ngi bangin shim ka senjam ka apply trick ban le wat ikini gibrio ndrei kitu gibrio ka dien bangitep le asi kitep bangiwan ka jaka kim shim la don show kumba kalong menta ya kani ka we ngim la ban len bal yo le asi ki don wat kilang yong na ka police department pi badon benta wat ka kam khayi ba kam di drugs tingi ngim la ban sushania kulmar ban suong bangin ai information ya ki pulit bangi hakata ka sngi ngin le hakata ka jaka kata ka sngi ngin le hakata ka jaka te kam don jing mut shu kata ka mission ka jongi ka bong bangin le ban khanra la ne ban yo ya ki brio ki badi kum juri ki badi drugs maladang ile kum tang itep bangi nom lap isu nang ni sakman ya kata ngatre la de fikli wat nagi he pulit ru kitep ha ba even haka police department ki don ki bri ki badan ki ba la bandon ki bri ki badan benta haka kam khai kuma filai i lemba ki kubor bau tu we ni ki samla arnut laingut ki samla bong ba manu pengap ki ya body drug ki ki bri ki badan haka uniform ti lada kita ki bri ki badan haka uniform ki dang don le si ki la bandon haka ta ka katnat ka ba dei ban pet ya kani ka anti narcotics te kan kam don jingmut yang i bangin le ya thu ki te kata bala pelong yang i ba ya ka ba menta ngin shim ya kai ban kai ka bangila ban le ngin le ndai bangi ong bangi let hang tu ngi shim ya ka anya ti ban khanra la ne ban sis ban le kum ni kum tain rega jing yo jungi bang la lang yo ki jaka pat ba ngi thang ni drugs bat ye gitu ki samla ki bala kerni ka jing di ngi khot ki ban ya selok bat ki bat ban pha ki rehab center kata ka di jing thu ka jongi ti ya ka statement ka ba USP wong ba i hangi ki expert ban le ka don kam ngiling ngim don jing khang ka police department ka don ya ka force ka jongka ka don ki briu ki jongka ya ka intelligence ki jongka ngi khmi lenti banang ni sakmat le kin tre khamba din bangi ngi la pen i ya ki kam ki bangi ngi le lada ka HYC kala ban le kat ni kat nu tam le ki police ka pulit ka department jong ka police kala ban le shu tingi khmi lenti ba lamba ka ni ki jing pen i lenti ka jong i USP jong ka iska sales un shim khyai ki kam ba un le ka ik ban kam ban le